Kubor nakaslem jong unongsan hima. UMLA Kamau Senram uba HM Shangpliang hagas ni thoding ula pentip bakasor karjela kan ajing erap mar saulak tingka syaki bahi ngasem jong kitu ki bala do no yala ka jing em haga jing shaling shop haki bor mariang hakathan Mau Senram ula pentip ba ladon ka jing tua khando hadangar boru ringku ken mensau bat bet kura hak ba kaladon ka jing do no yaki mensim briu kat ba gidon ru ki bala mensau Nakalyang utayo nung mi khamad ulahir siya Mau Senram banyak kendo yo video banyak kran ni ki kam ki jam halor kita ki jingja bad ula dan ru ka jingyalang bad executive engineer jong ka PWD banyak kran halor ki surok ki bala sakun nado baja kita ki jingja bad badan kaman pen khoi no mar kita ki surok hapo arpu saw kanta khnang ba ki jingirap ki deban poi sha kita ki snong ki bala ma di kita ki jingja bas ngosi kin yo wan poi da ka basung Uba Shangpliang ula ong ba habayo banyak kran ba umenti rang ba kajala ukon ret ke sangma ula long uba kloy ban pinno e ki jingirap shakilong yeng ki bashem lanot bat kumju ban ai mar saulak tingka shakilong yeng jong kite ki brio ki balak khlat no uba HM Shangpliang ula bu ka jinggar pat ru shabaro ki pat ba nong shong shnong jong ka than Mau Senram makin yakmi ba pandon ka jing sngan bat lada ki yeng ki sam jong ki shong senjor ki de ban kin ria no na ki jaka bakisa bat leit ban sa shwa shaying ki bahayeng hasam ke jingja bosusi shisha mentaka step bang yo ya ka kubo na yo nengkong ka telepon call na u video jumi ba open tip ba kaladan ka jing tua khando bat kalarat iri jom kita kibrio ko nama nangta ngong ba somat kidon kibrio di ba light dan kibrio na sakut po dangan nando mayo jitep ba kadon sagoi ke jingja bororku hakaba uwe ukna ulayak kabalai ke jingja ke de ken mensau kata ke de kaba ki ong ba ki khon ki lala imre ka kmi ukpa sakut po biang ngadang yo sagoi ke jitep ba habet kora ka hangtaru kerja kum kata jingja kaba don kiba lakhla te kalalong sisa jingja ka bosmusi kum kani si fir klai i hiba kumno ne uslam udang jul man ka por man ka minute agane ka snong dunia Mau Senram nama senyo agane ka khubor nalami ne yeng na wan chene che Mau Senram but don kejinga kendo banya review de yaki kam kijam batu video nanta ngadon kejingelang batu executive engineer jong ka PWD kaba ngadon kam ngan shong batu engineer PWD kalong baki surok baro saudong jong kani ka konsumsi kila sakun lut nomor bala tua ki kendo de ngidon kam ngin pun khoi dia ka surok shwa knang ba kijingerap kiba de ban penpoi syakini ki shnong baro ki bala siam lanot ki kali ki de ban yo ban poi ki pulit ki NDRF team SDRF team ki ban po disaster management ki ro kimla ban poi syakini ki jaka ba jia namar ba ki lak sakut lut lak tuan lut ki surok de habang adon ni Mau Senram menta ngalayo ban keren ya chief minister de ayo Konrad Sangma ban ngalaong Malah batai ui ki jingja jong kana hanjungi ni the chief minister nasuban aimo yu ba ulak kloi ban peno ya ki jingrap muang ba ngin pha baro ki jingrap kat badon kam na kale sarkar ban yarap igini ki bri ba simlana bat kumjo ong ya ki brio ki bala khlat on ai mar saulak tengka kum ka gratuitous leave na kale sarkar bat ngala ai kublai u ba nak kepat aftan ba subha ba budin lemba ke district administration bat kunjo na ki department jo ka revenue and disaster management ba ki nirap ban budin lem ban punpei kumno bangin yo bangin sei kini kimet jong kini ki brio gi banang sakut hapo kani ka khando ka basungsi galong i wei kmi bat ki khon laingot katamut borok saungut ki lado i musim jong ki te yo kpa ki la yo ba kim sei
temenda udang don po hospital sakawe ke jingjak basusi kalau hakin mansau hawa ukpa ke kmi kila yo bakin sei ya ki kon sabar ki dan mut bakin dan sei tiar biang na po tarien ke ha ita ipor ka tua no hakendo ka tap ka ban sundan ya ke ying jong ki ba nginget ba kim don shu protein namar ba hadu kat ni por ki tim joka SDRF lane ki pulit ki we kim pala bakin le ban po ya ke jaka ban ra katir katar ban sei ya kata kamet lane ban wen ya kata kendo de kumju na bororung ku ngidang ap ya ka khubor ba na po bet korado de ngingit ba kade ga jingtua jong ka kendo bat ka tap be ki ye hakaba ladon ki jing bensau ba ki jing yak bre de ka jingtua jong surok ka kendo haki surok pada ta kala sus blok lut barako na mosram sarum kemut nang ne banginia na loba sanong trai hadu han modon ru kumba sau tulisan tuli hijakala land flag nang ne biang na mosram ban ya chathe chapo dangar kemut nadu trompleng nadu ayu teter cha adu cha pomblang wat ha pomblang na so engineer omba ka surak kamdun syo kemenda kalong ba ya sya kalau along ka challenge sya ya ka PWD mata ba kumno ba can restore ya ka surak bat kumjo ya ka ya ke yang jong kali ngai nga kwa ma hapo aku so benda ka PWD ke pun khoi ka surak nang ba kibrio kinum sa shathe sakut shathe kansa jinjar sa kabam gadi lesai ka relief ba kumpai gini kibrio wa simlanon ni hab ya budin bat nga ngandon de ni mosram man budin ni na kalian jonga sigi pai ba nong snong ja thai mosram kalom bakin sobha bakin sumari lade kini apek bha bakin lada shisha ki yeng ki sem jong ki shom sunjar ki sobha bakin kriya no na ki jaka sa jong ki kin lex ban sa shwa hayeng jong ki ba yeng ba sem ba ka ba ar kalong ba kinong snong jong ni ka thai kin pek de ba kin dap kin biang ukhau uphan kita gini ki main di bangi de bangin bo shwa kerpang ni lah dia namar ba ngimtip yo lese kadang sakut ke surok basai kin jenjar ki brio kin yo ban ban ru ndai na kalian sorkar ni ngedon ngaru ngadon ngan budin hi ban pek ba la shisha ki sakut ki jaka lek ki jakawan ru ki snong ki thau ni de ban kentu yo video bat ya ka sorkar ba ka DC ru kumjo ba ki de ban tempoy ya ka nengkong ka marban syahid kum kita kisnong ibasako ladang ikren ki thain border te ka na ki thain rilu na thain lo marokhat ka toy lung ba ka border ba nang to na ka border jungi ka toy sa Bangladesh te lada sisa ka ka lasle Bangladesh ka to ka ju ka kenjat biang syane sya kini ki thain border jungi kum hapo runku bat hapo dangar hapo palat berkoi te kata ngimla ngin khang ndai ka shulong tang kata ba nakaliang ka water resources department ka por rang por khyang ki girevan assess ba kumno ban china yaki protection wall ngidon kami ki protection wall khnang ba kini kani ka kam kiu sha ka yeng jo kibri ban ka long flood ki chaka ngasakut no hangni ha mausunram matasin ringa wanda ka jingmut bangan hiar sedu kini ki jaka bangan le man pe hi dala de ndre kawa susi kalong ngasakut no amusram bom lai surok shu ndre ngala ongi engineer jo pirudi da kumnom no hapo la shai kini ki surok ki main road ki di ban lai no namar kini ki brio kito ki bakhla na dangar ki dei ki brio ki ba shong basa hamopen de kini ki met bro sau kili ki met nang thina dangar kila kwa ban ra no sha mopen ban litem te ni kwa ba ka surok ka di ban lai kana ba nginyo man le don burom ya kini ki bakhla khadwe play ya PWD namar ba u engineer jo PWD labo ya ki JCB man ki jaka ya kata ki JCB ngala UI ki don man ki jaka namar hakani tayo baro steo ka slap ka jur ha sha kani ka thain ngala ngadang suan na dangar men sismi
Tengala gidan ki jaka batwa surok ro batwa khndo te ki JCB markum to hapo arkenta rai kenta hila yo ko ndrei ya kum kani hukum uni uslam ni pacui shisha dala kan no post nem show te hakat uni uslam ni numla bangin banong kamariang de kanum shamsia ka uni uslam ka surok katwa ki khndo gintwa ki yeng gin sunto barakat adu menta bila I gumno ka long suin te ka record in 24 hours maximum rainfall kapoy hadu 761 millimeter kata kadai haka khat riu tarik ubnai Jun te lada 761 millimeter unha uslam hangni hamosun ram apo arku sokanta kala long shisha ka record but let's say ka highest kadai tang hau snem khat 1966 khat khandai spa mripum rio aba katam 6000 millimeter adin kata kani long ka second highest 761 the hapo chisngi ban hap slap 761 millimeter kamdei shisha kabakai